Ka ka ba penlong ya ka Manchester United ban syania bartung ya Michael Carrick kum head coach. Laong ba ka Manchester United kelatung ya kum head coach. Nomor ba Michael Carrick udon ka jingsu tu ka bajeli ubha ya ka culture jong ka club. Michael Carrick ulah pendur por hadu khat Arsenal ha ka club Manchester United kum urang ya lekai. Bat ulah la ru ban penjob ya ka Man United katu karne ki trophy. Michael Carrick ulah yok ban mi madan hadu South Park rip South Lee kijing lekai nak benta ka club. Ulah la ban yara ban penjob ya ka Man United hadu santeli ki Premier League title. Ulah la ru ban penjob ya ka FA Cup, arteli ki League Cups, ya ka Champion League, ya ka Europa League, bat ya ka FIFA Club World Cup. Michael Carrick ulah penyasa no sya ka coaching staff ha usnam arajar khat pra hadin ba ulah syong thai no na ka kam ya lekai football. Ha kapor ba ujus Mourinho bat Ole Gunnar kidang long ki head coach jong ka Manchester United. Bat ha kapor ba Ole Gunnar ulah phet no na ka Manchester United. Michael Carrick ulah yala mi ka club kum caretaker manager. Ha kapor ba usimti kum caretaker manager. Ka Man United kam charem buat tang season ru hakilai teli ki jeng lakai ki bah khmat. Mentah usnam arajar arpenreu ka Manchester United kelatung ya Michael Carrick kum head coach jong ka Manchester United. Bat kalabu pore hadu bandakut ka samoy arajar arsan arpenreu. Kane ka jeng long manager jong Michael Carrick kelawan rak biang ya ka Manchester United sya ka 6 job. Ha ka ba kalala ban penlim no ya ka Manchester City bat ya ka Arsenal ha ki jing lakai badang sudep ka Manchester City bat ka Arsenal kidai ki club ki ba klan bor bha ha ka English Premier League wat la kartaru ka Man United kadang la ban penlim ya ka Man City da Arlanot bat ya ka Arsenal Lyle Argul ka jing thung head coach ka Man United ya Michael Carrick kawan ra ya ka positive impact ha ka club ha usnam arajar atwe Ronaldo la tho ka we ka tweet ha Twitter syapang Michael Carrick. Ha kapor ba Michael Carrick ulah mi no na ka klub Manchester United. Ronaldo ulah ong ya Michael Carrick ba udai urang lakai ba Tracy Tom. Bar ulah ru ban kelalong kum ukus ba krautam ha ka wei ka sngi. Om don kanu ka bom la ya une ugai la ong Ronaldo. Ronaldo ulah ong ru ba usngol sarong ba ulayo ban ya lakai lang ba Michael Carrick. Parlok kisnga kumno ya kanai ka jinglong head coach lane manager jong Michael Carrick na ka benta ka klub Manchester United. Lada episode tenat ya kanai ka videos ngabawat klet ban like bat subscribe. Ku bless you bun.